Katma jong geri Israel persya ya geri Iran. Bat geri Iran persya ya geri Israel. Kala kelalong katma ke syurkai bha. Kabala sedang nadu ke katlai turut ke sengit hoding. Hadu mentah ke sengi. Bat kene ke jekan art jokeri ke art tulikiri. Kerana kraw syuk hadu mentah. Hadin baka ru Israel. Kala siat daki misail yaki South li ki nuclear infrastructure. Jong keri Iran ha ke sengi thoding ke katlai turut. Kat hadu bakandai ngut ki scientist. Ki basna nuclear bomb hapo jong kite ki South li ki jaka. Kila yapna kumba khandai ngudi ai ki hesipai kiba kenthop yakinong aibot kiba kongsan tam jo khamenai kila kelon yapna ha ki misail jong kari Israel lambat sispa ngutam ki bru kibala yap badda ki spa ngut kibala mensaujur na kare ka jingset misail jo kari Israel ha ka sngi thoding yaki sautuli ki jakashna nuclear bomb jong kari Iran kibala shna hapo jong ga khandau bat slam hadin kata nagalyang jong kari Iran kala ay ka hukum yaki sipai jogori Iran ban siat daki ballistic missile napo jogori Iran yagi benta jong ka Tel Aviv ke Jerusalem bat yagi kattu kaniki benta ki bakongsan ki bladon daki tirthma jogori Israel kat thadu ba henriumut ki bru ki ya phadu menta bat daki spakmut ki bru ko mensau naga jingset ballistic missile jogori Iran kabala sedang nadu ke ski sejan ke khat sau turik hadu menta ke ski ulai ke khat san turik kat kum ke jetho jong prime minister jogori Israel Benjamin Netanyahu lo ongba ka ri Israel menta ka don hapdeng jong ka jingma ka bashir khai ba na ka jingkrut missile napo jong ka ri Iran ya ka ba lo ongba ki missile jong ka ri Iran kira long kum uslap ubalahap hagapor liur namarba ka sahid beneng kala thaba da ki missile napo jong ka ri Iran kan nongba Jerusalem bat ka Tel Aviv kila ting shine da ka jing shine namar ka jing phalang jong ka ding jong ki missile napo jong ka ri Iran kane kala bo jing yaki Iron Dome ki balongru ki air defense system jong ka ri Israel banyere persya yaki ki ballistic missile ki balawan napo jong ka ri Iran ki nongba baro hapo jong ka Tel Aviv bat ka Jerusalem kila kenjajar kari Israel kala don hapdeng jong ka jingma namar ka jingsha hirthma kumta nagalang jong prime minister jogori Israel Benjamin Netanyahu lo angba long kat balong kari Israel kan hab ban yakun persya yekri kathma wat lakan poi hangnuru kumtaw la kerpat ig babon kinong song hapo jongori Israel bakin long ki bayasha halor jogori ke jingsha hirthma jogori Israel ha kari Iran bat ka balabu jingma hadu kata ya kari Israel kumba ga long menta ong prime minister jogori Israel Benjamin Netanyahu ki million mut kinong Israel menta kidan hapo jong ki bom shelter jong keri Israel nagabata ban buri yaladi namar ka jingsha hirthma daki ballistic missile napo jong keri Iran lahaban penjari ya keri Israel baro ka weda ka emergency namar ka jingsha hirthma hai keri Iran ka jingpa joki siren bat ki Iron Dome jong keri Israel kila hab ban yale persya ya kini ki ballistic missile ki bawan napo jong keri Iran kumba khandai 4% ni ki Iron Dome kala ban ai ke jita hanrei ki don pat kattu katni ki ballistic missile jong keri Iran ki blapoi hapo jong kan nongba hatolebib ha Jerusalem ki weipat ki benta ki kongsan jong keri Israel kat hadu ba kladon sibun ki bru kula mensau bat sipomut ki bru ki bla yap hadu mentah kari Iran kala kren sai bat ongba kini ki jingle baro kadai ke jingye subut jong keri Israel bat keri Amerika ban hirthma ya kini ki jakabu tirthma bat ki jakashna tirthma jong keri Iran kumtane ka lang jong keri Iran kala siat ru ya ki jakabu tirthma jong keri Amerika ki badon hakaput jong keri Iraq bat kane ke jingle jong keri Iran kala penlong ya keri Amerika bagan haban pha kumba khat ar hajar ngut ki kenhun sipai hapo jong ka kaput jong ka Iraq kabadai ka jaka ban bu sipai de keri Amerika bat menta ka Israel kala pen phai byang de ki spa tali ki missile sha ki benta jong ka tera kabadai ka nongba jong keri Iran bat keri Amerika ru kala pha ya ka jong ka kenhun sipai ka jong ka hagi benta juga kaput jong ka Iraq bat ka Iran kumta ka ne ka jingpha sipai jo keri Amerika bat ka jingpen phai jong keri Israel dak ki missile shaki benta jong ka Iran kala penbitar lap ya keri Iran hadin bagi he sipai jo keri Iran kila kelon yapno haki missile jong keri Israel bat na kalang jo keri Iran kala berngamru
ban herthma ya ka Amerika ya ka Fran bat ya ka United Kingdom lada kin tur kelar halor juga jing herthma juga ri Iran perca ya ka ri Israel kumta kum bagalong menta ka jinglong jingman jong ka ri Iran bat ka ri Israel kalalong sisa ka thma ka basirkhai hadu kata kat hadu baki ne ki artligiri kila penkhrek sat kumno ban herthma kawai ya ka wipat kumta ka jele jong kini ki artligiri kan saya lam ya ki artligiri pakin sadon hapdeng juga jikan art ka basirkhai nang ne shakmat kublai sibon tat hadu be kendu haga wipat ka video